wat ak standard, wat ak bha briew, bad wat khlaw. Ha kaba kut, yi bar khoit, hap ïa poi sha thlaw. Dei ta, ong phi. Forget about the beauty. Te myrpa. Sngewkai mo. Te. Hei, bna myrpa ba don maya bru sha dong Nonglong. Stel? Wia wia. Wah, lem. Khlaiñ bru de. Kam tip bha nga ban ïa phi mo. Dei ma. Dei. Wia ïap li pam ja ba. Wah, u ïap tu ba la. Tu ba don pang TB de. Wia ta. Tu, tu ba poi kha na phareng de. Oh, wia kynduh ba katu ka Miss Black Sari USA. Oh. Dei te me. Utu u dole re u khlan. Oh. Ka wali long u. U khlan le ken japan. Muli pang ya. Tip semang pa. Dei don u pang TB tat. Oh, tu. La dei hok siap un pang TB plo. Naduh bu mut ka World Cup lei tang ha TB bai. Khlem poi tre, khlem poi ta de mar. Ani, ba dei sibun ïap TB plo. Okay. Khmat la TB bai ta. Arsat. Don arsat bad katu ba pang. Sedem nam ba tu ba. Kende. Oh, ka. Heartbreak ma? Heartbreak. Dei re. Kaya ka? Ba long da kyndit ki ïap de ki long. Oh, ka. Heart attack. Heart attack. Oh, heart attack. Tu. Dei ha katu ka por bu peit kai World Cup. Ba kai ka Argentina ma. Tu du phan ong ka. Argentina. Argentina. Ba la kai bad ka Saudi Arabia da man ba rem Argentina. Dei ka team ne ka ïap. Te ki don pyndep la na tip. Sngew bna ong pyndep mynta sngew i. Bang ïap mynta pyndep mynta sngew. Pulok ïap. Nin ne mynta sngew. Ah, te te. U dei u dole mu te u pleng. Tenda leit bud na leit bud te. Te jynjar ba buta. Jar. Nga li bro bu lung mynsiem beiñ. Ka ang bum tan ka ang na Khasi na ka phareng na. Ong hana ne mar ba. Da ka ang. Ka ang me da phareng. Long da kren kan. Ka ang de long hap ka ang. Kumtu man de hap kren. Mut kum bu kren. Mut to malak sngo. Hap ka ang rok kumta. Kau. Te nga ong phi rap ka ang na pui ne tama. Kren phi ta. Phareng nang. Nang nang. Te njar ba te. Hap ka ang na phareng. Ne tang mut bu. To lim pat ïa khlor pat ïa tama. Okay. Bang single ba mingle ba katu ka lok ba ngut. Stu ka lok ba ka leh standard. Phin kren ni ba la kren da phareng mynta. Where going now? Ye su ong right now, right now ba. Standard ïa ra mo. Temen lem na par ka ïap ka em yi tiap shnong mo. Thloi leh peit ba ta shnong mo. Long shnong yi ta. Ton lem no limo limo sibit mo. Mei slowly. Lagi ïa bro na. Ïa briew. Ni ngam jeli ïa briew ki nga. Hah? Ngam jeli ïa briew ra nga. Ni sa bna ïam ïa tu ni ngam treh ra nga thait. Ni da ïam ni snu dur kai. Wat an ni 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 wat ak standard. Wat ak bha briew bad wat khlaw. Ha kaba kut yi bar khoit hap ïa poi sha thlaw. Dei ta. Ong phi. Forget about the beauty. Leit noh ban ngi. Wan ne phi ong na na. Em, ba i khang i bibi jong nga te, i slowly. Im shad te nga ban leit shano shano ruh. Um khang lei to slowly to. Leit bad ïa u fast. Mo, o kan. Leh ha, phi leh kir kumno ïa ka shnong ka thaw. Oh. Ba pynlut sa bu dei na bar ka map. Leh. Phim leit. Namar da ïap sha phi ruh te hap ka ang. Te da ïap te ruh phi ruh hap ka ang. Dei re mar ba. Oh, jingpha brawan. Leh. Nga thait ngi phi. Ba bun ïa synran ngi bu ka ang bu ïa mo. Oh, leh, ïa mo na. Dei, dei, leh, leh. Ma. Ma. Mar ba. Salah dei, khreh dei, khreh dei. Ïa. Shano ti. Ïa pa. Im pat wan re, i dang don shapoh hospital. Dei ba ka block palat trai, is kut block station. Ah, ni chu ong pat poi ka met mynta te. Kan block lei kumta bu. Kat ka met ïa bro. Te leh mynta poi lano tip mo ïa step la wan shu. Dei bu phi long te. Ïa ka ang pa mynta mo. Ïa ka ang advance. Dei phi ïa bek te. Ngam tip shuh ngin ïa leh kumno. Shibit te tharai la poi mo mei. Tharai ïa poi. Ngin ïa ka ang kumno kein. Ka met ruh pat poi. Long da long ten ïa ka ang advance lypa kein. Mo. Mar la step. Dam phim di pyndep la step tu shu kaba na uwei ngap shu. Mar. Ngap shu re pynkri. Mar. Pynkri el shu la dei bu lypa te. Beliam pha ïap la dep shu kaba pat. Pha ïap mynta dang shu kaba te bun kam. Te da long la te bu lu suk tu bat i suk tu po ïa kan stone ïa ut ïa nam pulu kat kubur kom ïa. Mo. Lang am. Ïa ta. Ïa. Yong di ïem tang. Pa ïem tang. Parit tang. Ih, parit. Pasi kang siar siar siar. Kang kang ko nga. Parit. Da poi mana sinu. Leh kumno mo. Phi hap kren da ka phareng namar im sngewthuh Khasi. Da ka phareng kein namar im sngewthuh Khasi. Ha? Phi hap ïa da ka phareng namar im sngewthuh Khasi. Oh, di phareng mo. Why? Why? Because of you pek TV pala. Ini pula pek TV pala te. Pisa ïoh pang TV ro. Ndei bu peit TV, mynshuwa la TV black and white phuh, bad te da ka colorless bad te. Oh, pada pada ni. You have to eating betel leaf and bang kwai in the front of God. Parit. No woman, no cry. Just fly and cry, oh, and die. You are so handsome when I don't see your face and everything. And last word, Parit. Your Wi-Fi, your hotspot, your airplane mode, and your Bluetooth. Oh. Your wife is so cry, is so cry. Your wife. Your wife is so cry because of you, Pret. To. Don ba u phin leit suk, Pret. Phin leit hadien ba la dep suk kba nu, kam khuid kam ïa. Mo. Why you are not dead after they suk kba of these people? This Tymmen people. This Tymmen people. Pret. Your wife will be lonely. Yes, yes, Merit. Don't be so lonely, Merit. Your wife. Your wife is my wife, Pret. Why? Go to fly. Nga te nga la kwah sha. Oh, nga ruh. Nga la ïa te da ka sha. Leh, ïa sha, ïa sha leh. 2 hours later. Mynta tip me tymmen, phi World Cup this no? Nga peit kein. Match trai Messi plus pei ka jar. Oh. Nga dang shad nga tymmen. Oh. Ani ko dang risa paidbah tymmen. Ne, ne, ne. Nga ruh nga peit kein tu sngi. Mar sngi thep. Chuba nga. Ani ni ni. Ra comment. Oh, la kai Messi, speaker. Daler ang. Daler sha, la kwah. Kumno ta ka sha slem ni? Maste. Ei, Merit. Kata ka sha kumno? Ka sha, ka sha te ka dang kein da phi dih jingbam te. Ka ja te ym pat ïoh. Kumno tang ka met ïa ba ïing bad poi da ïa thngan. Tang u sniang masi ym pat dep ud, ki sha pat la ïa thngan ni. To hap si shipang. La khiew shnong, tang khiew shnong office ba dep shim. Phi sha la ïa thngan kloi te ni. Ap shipang se. Ap shipang tang ka ding ka em dep sluk. Phi biar tio. Ap sha se ba. Tang khiew shnong pat khrong. Okay. Ka baje pat tiat la ïa thngan se. Hu, ka jan poi tu khiew shnong na phareng na mu marban. Nga phui de la ïa tyrsaw re. Ba khoi ïa tyrsaw lo. Oh. Da dei buia te dang pynsdeh di pynliang re phi. Sai bam bha da poi ka met siew. Mo. Okay.